Kidon kibapas ya ka MA kidon tang sau ngut sap mudur mapi khat prat ligisnon ladingi pek na ka MLA election layak san po art ligisnan ladingi pek na ka MDC election layak nyo po art ligisnan pek MLA san po art ligisnan layak na MDC nyo po art ligisnan layak Henry ladingi pek pat ya ka jinglong jingman jong ka imlang ka salang ni dang ye ihi hau pu usam jong ka jelam megala jungi hi dang sa din ba dang sa syatrai ha ki jahai ki yang baro khamtam ha ka puli ka puti ki bapas ya kelas 12 ya ka kelas 10 hadu kelas 12 ki don tang ki arpo lani arpo saw ngut ki kena ki bapas na ka tai ka shnong lok tu ha ki tang ki khat prat li ki shnong pat ni thu sakawai bahagatay kisnong empat don ka skul sarkar na ka megala jongi mador ka tapong tili gisnam asit ong kumni little education little development more education more development hakatin khasi ka ngatong kala kalong kumni ladingi don ya ka jing nang jing start ka bakhindiat ma ladingi don ya ka jing nang jing start ka jing tek ka bakhindiat ka dunaru bangwat ya kata ka jing tep ya ka kam ya karoi ka pa ladingi don pat ya jing nang jing start jing tep ka khambet khambiang kum tangi la ro ban lik wat ya ki development ki ba khambon banura ha ke imlang ka salam kini ki bapli ki parado ki prasnam jini ha ki shong ha ka tai ke jakah kam ya pher bak labak pat ni ki nong shong ki ba don hapo jong ka upu sam hapo jong ka jelam megya hatongi ki parado prasnam ki bang ye yo ya ki development ki ba pher iyo ik kampen roi baper iyo ik jing nang ke jing start ba bit babiang iyo ik di school ki ba bit babiang iyo ya ship ki ege baro iyo nak tak sarkar ya ke kampen roi henry kita ki parado prasnam ki ba shong pat khaput hatongim dhan ya kamen sim ke jing sin ailam ya ki hatongi la se ban pek ya ki parado prasnam jing ki ba shong habordar ta school megala jing kamdon kan lak hadu menta kamdon ta surat kamdon ke babit ke babiang ki ying ki sam hadu hantai mentak dan don 100% ki berang tap dus kumplang oh kabas no thamula pat kini ki nong ya kita ki nong mikmat na katei ke constituency habanga pek habanga skap hagi YouTube bapher ka YouTube haga we ke YouTube channel ma ila to local MLA na katei ni to nong mikmat EI statement bat ta kabas no ko kabas no sarong kum utau sama ubale research ubawatnya ya ka uniu put usam ya ka jing ya ka ja nasno thu biang ya ka jing jong kini kinong shong hante block tu ngam dei usamla nakate ka shnong bat ngam krendru ya kini issue kamat kum utau candidate lan kum candidate MDC baya khun ya kini election handrai nga grha kini ka por ka personalam syakmat akmat jong pi pat ba ma nga kren kum utau research scholar ubawatnya ya uniu put usam ngai i ka statement jong ite economic mat hantai yong kumni adai tang manga unong mi khmat na tu mensua hadu menta bangala ban ai work order ha ka jaka yaki para si kata kini kinong mi khmat ki ai work order ha silong jong ini mak nong mi khmat nakate gisnong wow ki pat ba kinong song snong hantai ha block tu namar ki dai ki bang dang ya ke jing nang ke jing start ka jing tip ka babiang ki layak kongu bat ki layang het badai tang uni unong mikmat jongi ubat dei sisa utong unong mikmat ubat kit ya ke ka son ka jongi pat ba ong ayu pi kani ka dei ka kam jing penti ka jing teng thami tang ban yo ya ka but ban kersan ya kum kini ki nong mikmat kim salia ban thot ban syukur ya upat ba lembah kini ke por rumah kuat bentip ya kita kinong senang hati badan nau por usam ban pensai lam hingga ba hindai bansa ban penbek ban pentame hakum kini kinong ilam anong ya pi lada 4 la ban penken penhap ya uta notification 1951 notification naduk ta ke por bakilap transfer jibor sakita ki karbi ma lada 4 la ban ya satu Supreme Court ladang patla ban penhap penken yo new notification
1951 lada ki the ki development katno hagatai ke Jakaru kimla banwara yaki syaka jela Meghalaya ke jangi kinong durba ini kinong makmat jangi dak balik the yaki ta hitam penroy men kena ki ai san pulak ha hanriu teli ki school oh kita kinong senang namar bang yapi bakim don ye kata ke school sarkar kila kemen yaki Naong bah do nyila ban pensisa hadin andal pihak kelem no na kani kesyuki pinang la ban peteng ban ai katuk san pro hajar cakini ki school kan namla ban dai kedai tang kacing tembi kacangki namar baya uni upur usam namar bala room tu 1951 notification uni upur usam uhap ha kata ka jimpet ke jingmi jong ka jela asam lene ha kata ka jurisdiction jong ka sarkar asam lene ha kata ka district jong karbi dan pun kita penriu kasi kejungi hakani ka im haka hangi ha hakani ka penriu kasi kejungi hi ong tumde kini ki pulit ma ki pulit Meghalaya jungi oh ki apen ki yale donbor ki pen ibor tang yang ki prakasi ki basong hapo hangi hanong ba sulong hanrai da dei pat syakaput ladaya ki kita ki khar asam ada don kejungi ki kaput oh kim nut ban lek ban yakun satay sa borda kilongkum gitu kiksau ki ba pendem trong ang ong ko ki ba ya kataru wat yang yet wat ya pediang namar baleng ong kumta kat bam patla ban pengkhen biang ya go ban pengkhen yu tong 1951 notification ma ya kate ka jaka ka hap ha ka jingpet jingma jong ka asam ne ka jurisdiction jong ka sarkar asam lade pilai hang dei wala de dei mana kita pulit jong ka Meghalaya himla ban rom tei lem da yo ya ka permission na ka TC jong ki karbi dei hang ta ken bakini ki pulit as Meghalaya jong iru himla ban tur hang dei tat hadu ban la yo ya ka ta ka permission bon ki benyi ki pulit Meghalaya jong kinle ayu kini ki babli kinle ayu handrai namar ba jat bagini parado persnam jong ipat ki shong ki sa hang dei kim perkhat ya kata ke jingdu ya ke jaka hai bagani ke jaka kala bandai ban habech asam handrai namar bagi shom kita ke parado prasnam ni gum kinong nikmat ni haban le ai ya kita ki kampan roi ki jidan kam jong kini ki bri ki khasi ki basong hakatai ka phan gorda ka bamut ka jingle pha jong kini kinong nikmat ya kita ki bri ki basong haborda rantai ka dei no laktin nang wai ki ong ka charity. It is a charity matter. Ketika kam isnai, kam day ya kajingmu, bakin la ban penwan ya kata jaga ke tradisional, sya kajela Meghalaya jungi. Day hanta ken yakin takim major infrastructural development ke sarkar Meghalaya kamla ban lek ai hantai. Day tang ya